Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 334. Ka namba 334. Hangne ngi ïalum, ngi ïakmen ha U Trai, ban ai la ka nguh, la ka dem ha duwan. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh, U Nongthaw, Uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist, jingïeit jong U Trai ïa ngi kan teh song. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïeit ba ngi man. U Trai un sa pdiang hun jingleh ki jong ngi, lada ngi ïeit ba ngi man. Ko hynmen ko para, to ngin nang aiti ha U Trai ïa ka jingangnud ka jong ngi, ka jingthmu jong ngi baroh. Ngin nang duwai na ka bynta i Mekishla Barake ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Ngin duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ngin duwai na ka bynta baroh ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngin duwai ruh na ka bynta baroh ka jingthmu jong ka Holy Redeemer Nivas Center Mawklam. Na ka bynta ka jingthmu jong ki co-workers, na ka bynta ki father ki sister baroh. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh, un nang pynshlei. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaieit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew na ka jingpule na ka shithi jong ba nyngkong jong u Ïoannis Bakhuid. U nang ïai bteng shaphang ka jingim bad U Blei, bad ka jingim, bad ka jingïeit. Bad u dang hikai ïa ngi kumno ngi lah ban pynseisoh ïa kane ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Ynda la seisoh ïa kane ka jingïeit ha ka jingim jong ngi, ngin sa long shisha ki khun jong U Blei. Bad ngin sa sdang ban ïohi ïa ka jingdonkam jong kiwei. Ngin sdang ban sngewlem ïa kiwei. Ngin sdang ban sngewdonkam ïa kiwei ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka khyllipmat ngin nang duwai ha U Trai ba un nang pynshlei ïa ngi da ka jingïeit jong U Blei. Bad ngin dup sdang ban sngewthuh kaei ka jingkordor jong ka jingim bad ki hynmen ki para jong ngi. Ngi dei ban don ka akor, ka burom haba ngi ïadei bad kiwei. Ngi dei ban sngewlem ïa kiwei. Ngi dei ban roi ha ka jingïeit. Bad U Trai un sa pynshlei ïa ngi. Ïa ki por ngim shym la pyntreikam ïa ka sap ka pong jong ngi ban sngewlem ïa kiwei, ban ïai synran lem ïa kiwei da ka jingduwai, da ka jingkyrshan jong ngi, ngin nang pan map. Don ki por ngi la leh beiñ ïa kiwei da namar ka jingwan lalot jong ngi. Ai U Trai un nang kyrkhu, un nang pynkhuid ïa ngi mynta. Trai Jisu, sa khuid ïa ngi na ki pop ki saiñ jong ngi baroh, ba ngin long kiba khuid ha khmat jong me. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlem, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko Wan, ko Khrist ko Ram, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngin nang aiti ha U Trai ïa baroh ka jingthmu shimet shimet na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta baroh kiba leit jingleit, ba U Trai un nang ïada un nang sumar. Na ka bynta baroh ki khun kiba don hapdeng ki jingpule ki exam bapher bapher. Na ka bynta kiba thiah pang hospital. Na ka bynta kiba rakhe ka sngikha. Ko Blei, ko Nongai ïa ka jingshai ha ki jaitbynriew baroh. To ai ba ki paid jong me kin kmen ha ka jingsuk kaba nisa. Bad to pynshlei ha ki dohnud jong ngi ïa kata ka jingshai baphyrnai, kaba me la teh ha ki dohnud jong ki pa tymmen jong ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Ïoannis. Ka lynnong 4, dkhot 11 haduh 18. Ko ba ïeit eh, lada U Blei u la ïeit ïa ngi haduh katta katta, ngi ruh ngi dei ban ïeit uwei ïa uwei pat. Wat lada ym don mano mano uba la ïohi ïa U Blei, U Blei u shong sah ha ngi lada ngi ïeit uwei ïa uwei. Bad ïa ka jingïeit jong u la pynjanai ha ngi. Da kumne ngi tip ba ngi ïaisah ha u bad ma u ha ngi. Namar ba u la ai ha ngi ïa la u jong u Mynsiem. Bad ngi la ïohi bad ngi sakhi ba U Kpa u la phah ïa la u Khun kum u nongpynim jong ka pyrthei. Jar uba phla ba U Jisu u long U Khun U Blei, U Blei u shong sah ha uta bad uta ha U Blei. Ngi la lah tip bad ngi la lah ngeit ba U Blei u ïeit ïa ngi. U Blei u long ka jingïeit, bad uta uba ïaisah ha ka jingïeit u ïaisah ha U Blei, bad U Blei u shong sah ha u. Ka jingïeit jong ngi kan sa long kaba janai haba ngin ym tieng shuh ïa ka sngi bishar, na ka daw ba wat ha kane ka pyrthei ngi im kum U Khrist. Ha ka jingïeit ym don jingsheptieng. Ka jingïeit ba janai ka bret noh ïa ka jingsheptieng. Naba ka jingsheptieng ka thew sha ka jingpynshitom. Uta uba sheptieng um janai ha ka jingïeit. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 72 ka namba jingrwai 757. Na ka Salm 72 ka namba jingrwai 757. Ngin rwai ka lyntyrpan kaba ar. Ha khmat jong u, syiem kin dem nguh, baroh kin wan shakri ïa U Trai. Jar ba ïeit ïa nga un kohnguh ïa ka ktien jong nga. U Kpa jong nga un ïeit ïa u, bad ngin wan shong bad u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Mar kumta, u Jisu u la phah ïa ki synran ban kiew ha ka lieng, ba kin leit noh shuwa ïa u sha shiliang ka duriaw sha Bethsaida. Katba ma u pat u la phah noh ïa u paidbah. Ynda u la ai khublei ïa ki, u la leit kiew sha u lum ban duwai. Haba la pyrem miet, ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw, u Jisu pat marwei ha ryngkew. U la ïohi ba ki synran ki shitom ban kieng ïa ka lieng, namar ba ka lyer kaba beh pyrshah ïa ki. Kumta hapdeng 3 bad 6 baje mynstep, u la wan sha ki da kaba ïaid halor ka um. U la leh kum ban ïaid lait ïa ki. Hynrei haba ki la ïohi ba u ïaid halor ka um, ki la tharai ba ka dei ka rngai, kumta ki la lynñiar. Baroh ki la ïohi ïa u bad ki la sheptieng her. Mar kumta u Jisu u la kren ha ki, "Wat tieng, sngewshngaiñ, dei ma nga." Te u la kiew ha ka lieng ryngkat bad ki, bad ka lyer ka la sangeh. Ki synran ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la dum buit jlang. Kim pat shim sngewthuh shaphang ki puk. Kim peit jingmut satia. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. U Ïoannis Bakhuid u dang ïai bteng ïa ka jinghikai shaphang ka jingïeit U Blei. Bad u dang hikai ïa ngi, haba ngi long kiba roi ha ka jingïeit U Blei, ngin sa long kiba janai ha ka jingïeit. Kaei ka jingthmu jong ka jingïeit U Blei ïa ngi? Ban pynjanai ïa ngi. Kaei ka jingthmu jong ka jingmane jong ngi, jingduwai jong ngi, jingshim bynta Mass Bakhuid, jingpule ka ktien U Blei, ka long ban pynjanai ïa ngi. Lada ka jingduwai jong ngi kam pynjanai ïa ngi ha ka jingïeit U Blei, kam don jingmyntoi ba ngi duwai, kam don jingmyntoi ba ngi shim bynta ïa ka Ïukharist Bakhuid, kam don jingmyntoi ban im ïa ka jingim Khristan. Kaba poi ïa kata ka bynta. Ïa ka daw ba tynrai balei ngi long Khristan ka long ba ngin dup pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Kumno ngi lah ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi? Ngi lah ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi lyngba U Khrist uba don hapoh jong ngi. Haba U Trai U Blei u pynjanai ïa ngi, kaei ka jing, uei u soh uba ngi lah ban ïohi ha ngi? Ngin sa long ki briew ba lait na ka jingsheptieng, ngin sa long ki briew ba lait na baroh jait ki jingsniew ha ka jingim jong ngi. Lada ngi sngew ngi don ha ngi ïa ki jingsniew kiba har rukom, ngim pat dei ki khun jong U Blei. Ngim pat dei ki khun jong U Khrist. Ngi long ri pyrthei ba shu khot ïa U Khrist na ka bynta ka burom jong ngi shimet. Teng teng don ki Khristan kiba khot ïa lade Khristan ban dup ïoh burom, ban ïoh identity. Ban ong nga long Khristan. Namar ki briew kin kylli phi dei na ka kynhun aïu, na ka niam aïu, ngi ong Khristan. Hynrei kine ki briew kiba ong nga long Khristan, lehse kin sngap jar haba ki poi sha ki ri jong ki Muslim ne ki ri jong ki Hindu kiba bun ngut. Namar balei? Kane ka long ka identity jong ki. Kam dei ka jingim jong ki. Bun ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki sngew sarong ban ong ïa lade ba ki long Khristan, hynrei kim ju im ïa ka jingim kumba U Jisu hikai. Lehse ha ka jingim jong ngi, haba ngi puson jylliew ngi lah ban sngewthuh ïa kane. Ha kane ka por Christmas ko hynmen ko para, ngi la ïoh khubor ba sngewsih na Nigeria. Ba ha ka jingrakhe Christmas ki la wan ïa ki ISIS bad ki la pynïap hynriew ngut ki Khristan bad ki la rah san ngut kum koidi. Nangta ki la pynpom ïa kita ki jaiñ kaba rong orange, bad nangta ki la pynlong ïa ki ban pyrta jam ba ngi long ki Khristan. Nangta ki la siat ïa ki bad ki la maham. Lada phi kylla long Khristan, kane ka long ka jingjia ha ka jingim ka jong phi ruh. Mynnin ha ka 30 tarik la mih kata ka khubor. Na ka bynta jong ki, ki don jingmut ban long Khristan. Namar balei? Ym dei tang ki, ma ki ki phla ïa ka jingngeit ha ka jingngeit Khristan, hynrei ki la leh da ki kam. Kiba leh da ki kam ki long ki Khristan. Kiba shu ong da ki kyntien kim dei ki Khristan. Bun na pdeng jong ngi ngi donkam ban puson jylliew, ban kylli ïa lade, hato nga long Khristan ba shisha? Hato ka jingïeit jong nga ïa U Jisu Khrist ka dang pynjanai ne em? Lehse phi kum ki khynnah phi dei ban kylli, katno snem nga long Khristan? Kaei ka jingmyntoi ba nga long Khristan ha ka jingim? Phi ki khun samla phi dei ban kylli, la katno snem nga long Khristan? La katno snem nga la duwai? La katno snem nga la ïohsngew ïa ka ktien U Blei? Hynrei ha kano ka dur ka la ïarap ïa nga ban long ba janai? Bun sien ngi lah ban ïohi bym don kano kano ka jingkylla ha ngi. Bun sien phi ki long kmie long kpa kiba sngap ïa nga, phi dei ban puson ïa lade, kaei ka jingmyntoi ïa nga ban long Khristan? Hato ka jingïeit U Blei ka dang pynjanai ïa nga? Haduh katno nga long ba janai? Lehse lada ngi peit ïa ka jingim jong ngi, katba nang tymmen, katba nang remba, ngi dang kham sniew ban ïa kaba janai. Phi ki khynnah katba nang heh, phi dang kham sniew ban ïa kaba mynshuwa, kaba mut ïa ka jingngeit Khristan, ïa ka jingim Khristan, khlem shym la ïarap khyndiat ruh ha ka jingim ka jong phi. Lada ka jingngeit jong nga, ïa ka jingim jong nga, khlem pynjanai ïa nga. Namar U Blei u long ka jingïeit, U Jisu u long ka jingïeit, bad U Jisu u khot u wer ïa ngi barabor ban im ïa kane ka jingim kaba janai. Peit ïa lade, ha kano ka dur phi long ba janai? Ïa ka rukom peit jong phi phi long ba janai? Ïa ka rukom pyrkhat jong phi phi long ba janai? Ïa ka rukom kren jong phi hato phi long ba janai? Ïa ka rukom kaba phi mutdur hato phi long ba janai? Lada ngi ong ngam pat long ba janai, kaba mut U Jisu um shym la shong hapoh jong ngi. Don mano re mano ba shong ha ngi, hynrei ym dei U Jisu. Lehse u lah ban long u Khrist lamler. Namar ki dak ki shin kaba ïohi na ngi ka long jingbishni, jingbitar, jingtharai sniew, bad kiwei kiwei ki jingsniew, kaba mut mano ba shong ha ngi? U Jisu um don jingbishni, U Jisu um don jingbitar, U Jisu um don jingtharai sniew, U Jisu um don kano kano ka jingsniew, ka jingawria, ka jingbrai. U Jisu u don ka jingïeit. U Jisu u don ka jingisynei. U Jisu u don jingsuk. Ha U Jisu u don ka jingkyrmen. Te na kata ka daw, man ka por haba ngi shim bynta ïa ka Mass bakhuid, man ka por ngi duwai, ka dei ban pynjanai. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi. U Jisu u la pynkhatdang ïa 5000 ngut ki briew da u buh. Nangta U Jisu u phah leit noh ïa ki paidbah, u la phah leit ruh ïa ki apostol ha sha duriaw, sha Bethsaida. Hynrei hapdeng ka duriaw, ki apostol ki la ïakynduh jingeh. Bad ka wan beit ïa ka lher kaba jur. Bad kim shym don idea kumno kin leh. Bad U Jisu u la ïohi kaei ka jingeh kaba kine ki khun ki don hapdeng. Bad u la wan ban ïarap ïa ki. Hynrei ka ktien U Blei ka ong, ynda u la poi hajan, u la ïaid sha khmat kumba ïaid lait. Balei? Don bun sien ha ka jingim ka jong ngi, U Jisu u ïaid sha khmat, u ïaid lait na ngi. Kumban ïaid lait, ka ktien U Blei ong, kumban ïaid lait. Balei U Trai u ïaid lait na ngi? Barabor U Trai u don ha syndah jong ngi. Ha ka jingeh jong ngi, hapdeng ki lher, hapdeng ki dew, hapdeng ki jingjynjar, U Trai u dang ïaid. Hynrei u ïaid kum ban ïaid lait. U ïaid ryngkat bad ngi, u don ha syndah jong ngi, hynrei u ïaid kum ban ïaid lait. Balei? Namar ngi donkam ban ïatreilang bad u. Ngi donkam ban khot ïa u ha ka jingim jong ngi. Bun sien ngim ithuh ïa u. Balei ngim ithuh ïa u? Namar ngim ju thew ïa ka jingim jong ngi da kata ka jingthew jong ka jingïeit. Ngi thew ïa ka jingim jong kiwei, ngi thew ïa ka jingim jong ngi shimet da ka jingmyntoi jong ka pyrthei. Ngi thew ïa kiwei katkum ka jingsniew kaba don hapoh jong ngi. Lada nga long u briew uba kwan lalot, lada nga long u briew uba ïeit tang ka spah, lada nga long u briew ne ka briew ba ïeit tang ïa ka jingbhabriew bad ka rymbong jong ka pyrthei, jingsngewbha jong ka pyrthei, nga nang ban thew tang ïa kiwei ruh da kane ka jingsngewbha. Mano ba lah ban pynsngewbha ïa nga, ïa ki nga pdiang. Mano ba lah ban pynkmen ïa nga, ïa ki nga burom. Mano ba lah ban pynkmen ïa nga da ka spah, ïa ki ngan ïalong paralok. Mano ba kren bha shaphang jong nga, ïa ki nga ïeit. Ïa kiwei nga kyntait. Ka jingthew jong ngi katkum ka jingmyntoi shimet shimet, ym de katkum ka jingmyntoi ha ka mynsiem. Te na kata ka daw U Jisu u ïaid barabor ha syndah jong ngi, hynrei u ïaid kum ban ïaid lait. Ngi, ngi donkam ban khot ïa u ha ka jingim jong ngi, ha ka liang jong ka jingim jong ngi, ba un dup rung, un dup shong, un dup pynjai jai ïa ki lher ba bun jai kaba bep pyrshah ïa ngi ha ka jingim jong ngi. Hato ngi kwah ne em ban khot ïa u? Ngi ïohsngew shaphang arngut ki apostol ki la leit sha Emmaus. Ki la long, ki da don hapdeng ki jingsngewsih. Bad ka ktien U Blei ong, Lukas 24:28, U Jisu u la ïaid ryngkat bad ki, bad u la leh kum ban ïaid shakhmat. Bad kine ki la ong, ale wan kren bad ngi, pynshai ïa ngi, ale ban wan shong bad ngi. Bad U Jisu u la kohnguh. Bun sien ngi donkam ban khot ïa U Jisu. Dei namar ba ngim kynmaw ban khot ïa U Jisu. Dei namar ba ngim ju ïeit ïa u. Dei namar ba ngim ju burom ïa u. Dei namar ba ngim ju ithuh ïa u. Bun sien ngi ngop ha ka jingjot, ka jingsngewsih bun jait. Mynta lada ngi don hapdeng bun jait ki jingtlot, dei namar ba ngim ju khot ïa U Jisu sha ka jingim jong ngi. Lehse ngi ong ngi khot ne em, em, ka jingkhot jong ngi ym de da ka jingïeit. Ka jingkhot jong ngi ym de da kaba sngewthuh ïa U Jisu. Haba ngi sdang ban khot ïa U Jisu da ka jingïeit, da ka jingsngewthuh, hangta un sa sdang ban leh kam pyrlah ha ka jingim jong ngi. U Blei uba ïaid kum ban ïaid lait, un sa long bynta shi bynta jong ka jingim jong ngi. Ngi hap ban pynlong ïa U Jisu shi bynta jong ka jingim jong ngi, nangta yn sa don ka jingseisoh. Ngin khapbrip ïa la ki khmat jong ngi. Ngin duwai bad ngin khot ïa U Jisu mynta ba un dup rung ha ka liang jong ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup lait na baroh jait ki lher, ba ngin dup lait na ka jingtieng, na ka jingkhuslai, ka jingpang, ka jingshitom baroh. Ko Trai Jisu, wan ha ka jingim jong ngi, wan kyrkhu ïa ngi, wan pyllait lut ïa ngi, wan ïada ïa ngi, wan sumar ïa ngi, wan pynjanai ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin ïeng, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lyndet hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, u la tep ïa u, u la thiah sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha u Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ngin shim ka nambar jingduwai, ka nambar 376. Ka nambar 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, da jingai u kawai. Ngi long u kew u Khrist, dei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u kpa babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, da jingai u kawai. Sngewbha ngi long u Khrist, ha kem ha khmat ha ka jingshitom, ban long ka wan babha. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Pa, da jingai u kawai. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai un pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, ko Nongseng ïa ka jingmane Blei ba shisha bad ïa ka jingsuk. To ai ngi kyrpad ba da kane ka jingtyrwa ngin lah ban ai ka nguh ka dem kaba dei hok ha me uba khraw ka burom, ba da kaba ïoh bynta ha kane ka jingmaïa ba kyntang, yn pynïatylli ïa ngi da shisha ha ka dohnud bad ka mynsiem. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar lyngba jong u, kata ka jingïakylliang bakhuid kaba la ai biang ha ngi ïa ka jingim, ka la shai phyrnai da ka burom ha kane ka aïom. Haba ka ktien jong me ka la shim ïa ka jingtlot jong ngi, ym tang ba ka jinglong briew ba ïap ka la ïoh pdiang ïa ka burom bymjukut, hynrei da kane ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom. Bad kumta, ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel, ngi ïaroh ïa me bad da ka jingkmen ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki baroh, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. To ai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To ai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan, na junom. Ko hynmen ko para, ngi la poi ïa ka bynta kaba khuid kaba kyntang tam. Ngin nang duwai naduh ka dohnud. Ko Trai, pynjanai ïa ngi da ka jingïeit ba kynsai jong me. Pynshlei ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup long ki khun kiba ïeit shitrhem ïa me naduh ka dohnud, ba ngin dup kloi ban ïeng sakhi na ka bynta jong me hapdeng ki jingïeit, hapdeng ki jingshitom. Ai ka jingpynshlei ka jong u Mynsiem Bakhuid, wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei mynta. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjheh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingïeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me, haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong me, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, Ngin dup long kiba bit ban ïa bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta baroh ka jingdonkam jong ngi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ki bynta kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, uba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ym shym hok ban ïoh jong nga, hynrei shu ong ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa ïaid hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. To long jong ka jingïeit. To long jong ka jingisynei. To long jong ka jingmap. Ngi wan sha me lyngba u Khun jong me. Ko Jisu ba ïeit, me pynjanai ïa ngi. Me pynlait lut ïa ngi na ka jingsniew baroh. Lyngba ka jingwan long doh long snam. Lyngba ka jingaiti pura ïa ka met ka snam jong me ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Trai Jisu, ngi aiti ïa lade sha ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Me nang pynkyndang ïa ngi iwei pa iwei naduh khlieh haduh kjat. Ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi, ïa ka lawei jong ngi. Me nang beng lut noh na ngi ïa baroh ka jinglong jong u bymman ba don hapoh jong ngi. Bad me nang shimti pura ïa ngi ban long ki jong me, ba ngin dup long kiba khuid, ba ngin dup long kiba laitluid na ka jingsniew kaba har rukom, ba ngin dup laitluid na baroh ka jingmlien basniew jong ngi, ïa ka jinglong basniew jong ngi kaba khanglad ïa me ban treikam ha ka jingim ka jong ngi. Me nang pynkhoit, pynkhoit, pynkhiah ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ïa ki khun kiba thiah pang ha hospital, ïa kiba rakhe ïa ka sngi ka mynta ka sngi, ïa kiban sa ïathoh mynta ka sngi, kiba kyrpad ïa ka jingduwai halor jong ngi na ka bynta jong ngi. Ngi aiti ïa ki baroh ko Jisu. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba teh ïa ka ïing ka sem ba thymmai mynta ka sngi. Haba ki nang ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu, ka jingpynshlei, ka jingpynthymmai mynsiem ha ka jingim ka jong ki. Ko Trai Jisu, me nang khner la ka kti jong me halor jong ngi. Bad me nang pynjanai ïa ngi na ki khmat jong ngi, na ki shkor jong ngi, na ki shyntur jong ngi, na ka snidoh jong ngi, na baroh ki jingangnud jong ngi. Ai ba ngin long kiba laitluid ha ka kyrteng jong me ko Jisu. Ba ngin nang ïoh jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong ngi ko Jisu. Pynjanai ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynjanai ïa ngi ko Trai, pynjanai ïa ngi ko Trai, pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhoit pynkhiah ïa ngi ko Trai, ai bor ïa ngi ko Trai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Pynjanai ïa ngi Trai, pynskhem ïa ngi ko Trai, pynlong rangbah ïa ngi ko Trai. Haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ki paid jong me ko Trai, ïa kiba me la ïalam bad ai bor ha bun ki rukom, kin ïoh mad mynta bad lawei ïa ka jingïeit ba pynkhiah jong me. Ba kumta, ynda la kyrshan ïa ki da ka jingpyntngen jong kiei kiei kiba tang shipor, kin ïaleh tngen da ka jingshaniah kaba kham khraw, ban ïoh ïa kiei kiei kiba neh junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ngin shim ka nambar jingrwai, ka nambar 322. Ka nambar 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Da ïohsngew ïeit jong me, me ïai khot ïa nga. Wat lada ki jingpynkiang ki ïaleh pyrshang, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. ban ïai bud ïa me. Kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingmynsoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u ong ha pha, la kyrkhu ïa pha hapdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long mynta, mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko dohnud khuid tam U Jisu, to isynei. Ko angel bad ki riewkhuid baroh, to duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ko Kmie jong ka jingsngewlem, to duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.